hadin ka jingyat ki hamsaya bat ki jing antat daki banai ba mano ban long lani ka kartong ka NPP ha ka election siteng samoy ha Kambikre constituency national president ka NPP ban menteri rangba ka jela Konrad K Sangma lepen kut sendon ya kini ki hamsaya da ka bapen menapat ba ya ke kerteng ke kurim ka metap candi Sangma kum ke kertong jong ka parti lepen mena ya kani ha ka jingyelang pat ba balalong ha ka sengi sajan lepen tibro ba karai ban penyeng ya la ke kurim kadai ka ba la pensyong nong rim na ki jing dawa ki pat ba ya ke meta candi ban long ke kertong ke Kambikre kampat judon ha ke kam san pertai wat hadin ke jingsyong kurim jongi ka ju kierbet ya lade na ki kam san pertai hanrei menta ki pat ba ke Kambikre ki ladawa ba ki kwa ka kan long ka nong mi khmat ki pat ba ula batai ka syuki MLA Kambikre kala laj thali hadin ba MLA usaleng Sangma ula job ya ke election MP Lok Sabha Arhajar Arpusau Natura constituency ha ka ju kapor Konrad ula kular ya shibon ki kampenroy ya ke Kambikre lada ke kurim jong ke syajit langba ke kurim uong ki pat ba ke constituency kin yoru ya ka lat ban ya kendu bet-bet ya lada syajit ke MLA jongi kan ya kendu man kesngi ya menteri rangba ke jela ban khmi ya ki jing jong ke constituency bat kalong ka bakongsan namar ki don shibun ki kampenroy ki ba ke Kambikre ka don kam laong Konrad ka NPP ka don athu prangut ki MLA ha ka ying dorbar ba handu thumut kala job athun rusit ha ka election Arhajar Arpulai bat hakit kutayo jong ubnai jemang Arhajar Arpulai ki arngut ki MLA ka People's Democratic Front PDF kilawan ban yaso ka banang penklan ya ka jingdon MLA ka parti sya ka athu prangut lada ka meta candi Sangma ka job mena Kambikre ka balabat da useleng hadu lai samoy kanang penklan syu ya ka NPP bahkan bat ya ka sensyar khadar ha kini ki saus nem banwan ka election ha Kambikre kan dei ka bajur bha ka jing yakun bat barok ki seng san perthai kan thop ka Kongres TMC bat BJP ki la ko re bha ban yo yakni ya kani kasip